Hong San Mak Ba distokan tibo te ikuahi na tayo Tidak kuat surok ra Kuat surok ra Kuat de ma ini yang dikekar gitu ya. Nak on yang sini ada. Tak kan Idam yang ini idam. Thank you. Na kaliang jungi kum kilong kimi jong ne kathan hagine gidong ngiurungi penpau daganya sukhya namar hakale kawan hakane klentingi isi sha bagadon sibun ki sutom kum bagi kena school hak jaka bikin be hakapor ga babiang bun gi kena school kimlap shu banlej hakapor ga babiang ban poy school nakadaw ko jisniu palat jong ne surok dene kan ne kadaw ngi kum kilong kimi jong ne ki thangri bhoy jong ka de area nong tlu den ngi kerpat ya ka sarkar hi bakan sim khiana kloy mardor ban penbiang yaw ne surok namar ngila ye isi sha bagan ne surok ulojot na du kapor bala ayaw ne surok tat hadu menta om pat siang ya karong babiang rei suwan telap tang ban repair yu na kawe kapor hakawe kapor kanya ka jing repair ya surok kan nomra ka jing bahan nak menta jengi ki pai ba ka ka jaka namar ka jing repair sulet tendep om ban penbahan rei sulet tendep den ne ka daw da ka buram sa cisin ya ka sarkar bakan subha ban pek kmat no akan ya ka thangri bhoy jong ka ria umdan nang tlu man penbahan no ya ne surok khublai sibun Kalian sungar kan ka por nga don ka jing smukhya te na ka daw jong ka ne ka jing sniu jong ka ne ka surok na kalian jong kini ki seng ki ba don ya ka ne ka jing thumu ban yami pa ba ban pan pau ya ka ta ka jing smukhya ane ka jing siam ya ka ta ka jing e mo te ngaro ka ne ka por kum u samla na ka dong ka than jong ka ne ka snong umden nong tlu area te ngawan banisim bantahang ne ban aya ka ne ka signature campaign jonga ka ne ka por kum kadak ka jing snok tilang bat kadak ban persian lang bat kadai ka kamram jongi iwei pai wei bangin yami pai ba na bantah ka ne ka jing le ben jong ne ka sorkar ya ka jing bom ailat jongka ban aya ka ta kalat mo ka development hakini ka dong ka than jongi ngamtip na ka e ka daw rei kinong mi khmat kiru sampang kiru don buram kimi sibun na ka dong ka than jongi henrei ka sorkar pat habangi pej kadang le ben shisha kumba nyu i menta kidang pun ki jing sadin hakani ka dong pat ka than ka jongi khamtam yo ne usurok ubangi ya iyeng man kasi tenga tharai umde tang mangi ki riu samla kilane ki samla lane ki pajba bat baro hi nadu ki nong song jongi ki dong bat ki than jongi ki persya ajur ikan dia bat ki das mukhya ikan dia tetang kini ki kantin ki bangaran ban pesnga kaliang jonga kum u we ne ki samlarang ba jong ne ka than umdan ngadap ta ka jing sukhya ka bakrau ha ka bi dei bat ka jing jot rathai ka jong ne usurok kumba kalong menta ngi menta da ki phautali kisnam ngi hab banyai langba une usurok khamtam lei shanong po kane ka shnong umdan jongi kamda jingai e nang ne shanong po kalong kumba arpho kilometer ai henry na ka jinglong ka jingman jong ne usurok ngi hab banyai hadu sikanta siteng ha ka jaka ka bangi hab banyai tang siteng kanta ne arpsan minit henry ngi la hab banyai di kibun bun kanta de kum wei naki samlarang ba upasukhya ubadon ka jing sukhya ngabu ka jing kerpat bat ka jing apil lengba ka ne ka signature campaign ba ka sarkar kan sengap yangiru ba ka dei ban ai ya kata ka jing don kam ka jungi ki pat ba namar ha ka jing ya lenti ka jungi ngi syam jing e shisha namar ki babun kinong tri sarkar nang ne na kadong kathan ka jungi ki lech sadu shanong po ki kena school ki lech sadu shanong po telong ngidon kata ka jing so e ka pakrau namar bangi hap banyai lengba une usurok ubasniu de kamta na kaliang ka junga ngasngo ngamdon sibun ki kentin ring ngasngo ban apil syaka sarkar MDA bahkan kami lane kan pai kerpang syau ne usurok umden ujungi uta usurok NUS ubangi tip umden nongpo umden sonapur road namar kiwe ki benta jong kariboy district kilala ban penyo bat kila ai
Henry ubasa ulang stang une usurok te une udai uba ngi na kaliang ki pat ba jong kane kadong kathan ngi kwa ubah khmat e udai tang une usurok khuleshibon Kong. San. Nampak Pak Pistokan Tibo. Di kuahi na sa iyan. Double L na